Jingpule na kitab Genesis, ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 5, 8 haduh 20. U Abraham u la dap 100 snem ka rta haba la kha u ïa u Isaak u khun jong u. Te u khunlung u la nang san bad la pyni noh buiñ ïa u, bad u Abraham u la pynlong ka jingkhawai kaba khraw ha ka sngi ba pyni noh buiñ ïa u Isaak. Hynrei ka Sara ka la ïohi ïa u khun ka Hagar ka nong Ijip, ïa uba ka la kha ha u Abraham, ba u ïalehkai bad u khun jong ka u Isaak. Kumta ka la ong ha u Abraham, beh noh ïa kane ka mraw bad ïa u khun jong ka, naba u khun jong kane ka mraw um dei ban long u nongïoh pateng bad u khun jong nga u Isaak. Kata kaei kaei ka la pyndiaw shibun ïa u Abraham na ka bynta u khun jong u. Hynrei U Blei u la ong ha u Abraham, wat sngewdiaw namar jong u khynnah bad namar ka mraw jong phi, kat kaba ka Sara ka ong ha phi, to leh kumba ka ong ïa phi. Namar dei da u Isaak ba yn sa ai kyrteng ïa ki khun ki ksiew jong phi, bad ngan pynmih ka jaitbynriew na u khun jong ka mraw ruh, namar u dei u khun jong phi. Kumta u Abraham u la khie dang step hangap bad u la shim u kpu bad shi pla snieh ka um, bad u la ai ïa ki ha ka Hagar. U da pynbah ïa ki ha ka tyrpeng jong ka, ryngkat bad u khunlung, bad nangta u la phah noh ïa ka. Ka la mih bad ka la ïaid wir ha ri kynjah Beersheba. Ynda ka um ka pla snieh ka la lut, ka la ïehnoh ïa uta u khunlung hapoh kawei ka saiñum. Nangta ka la leit bad ka la shong ha marpyrshah jong u kham pajih, antad kumba 10 khnam ka jingjngai. Namar ka la ong, ai ba ngan ym ïohi ïa ka jingïap jong u khunlung. Te katba ka dang shong ha marpyrshah jong u, u khunlung u la lynñiar bad u la ïam. Te U Blei u la ïohsngew ïa ka sur uta u khynnah, bad u angel U Blei u la khot ïa ka Hagar na bneng, u ong ïa ka, kaei kaba pyndiaw ïa phi ko Hagar? Wat sheptieng, namar U Blei u la ïohsngew ïa ka sur u khynnah na ka jaka ba u thiah. To ïeng, to rah ïa u khynnah bad to bat skhem ïa u da ka kti jong phi, naba ngan sa pynlong ïa u ka jaitbynriew bakhraw. Te U Blei u la plie ki khmat jong ka, bad ka la ïohi kawei ka pung um, bad ka la leit, bad ka la pyndap ïa ka pla snieh da ka um, bad ka la ai ïa u khynnah ban dih. Te U Blei u don ryngkat bad uta u khynnah, bad u la nang san, u la shong la sah ha ri kynjah, bad u la long uba bit bha ha ka ryntih. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 34. Une uba rangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Une uba rangli u la khot, U Trai u la ïohsngew bad u la pyllait ïa u na ka jingjynjar jong u baroh. U angel jong U Trai u sher dara sawdong kito kiba tieng burom ïa u ban pyllait im ïa ki. Une uba rangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. To tieng burom ïa U Trai phi ki riewkhuid jong u. Kim ju kyrduh ei ei kito kiba tieng burom ïa u. Kiba riewspah ki kyrduh bad ki thngan, hynrei kito kiba wad ïa U Trai kim ju kyrduh jingkyrkhu. Une uba rangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Ale ko khun, to shahshkor ïa nga ba ngan hikai ïa phi ïa ka jingtieng burom ïa U Trai. Uei uta uba kwah ïa ka jingim bad uba angnud ban ïohi ïa ki sngi kiba pahuh? Une u barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 28 haduh 34. Ha kata ka por, haba U Jisu u la wan poi sha shiliang ka duriaw, sha ka thaiñ Gadara, arngut ki riewshongksuid ki la wan ïakynduh ïa u. Ki mih na ki krem jingtep bad ki long kiba runar haduh katta katta haduh bym don ba nud ban ïaid lynti nangta. Bad ha khmih ki la kyrkhat, Me donkam aïu bad ngi ko Khun U Blei? Hato me la wan ban pynsaja ïa ngi hashwa ka por? Te la don shi kynhun bah ki sniang kiba dang ïabam kham pajih na ki. Bad ki ksuid ki la kyrpad ïa u, Lada me beh noh ïa ngi nangne, to phah ïa ngi ha katai ka kynhun ki sniang. Te u la ong ha ki, Khie leit. Kumta ki la mih bad ki la leit rung ha ki sniang. Bad ha khmih, ka kynhun baroh kawei ka la noh arsut ïa ka rud um ba shariang shapoh ka duriaw, bad ka la ïap jyllop hapoh um. Ki nongap sniang ki la phet ïap bad ki la leit shapoh shnong bad ki la ïathuh lut ïa kiei kiei bad ïa kaei kaba la jia ha ki riewshongksuid. Bad ha khmih, baroh shi shnong ki la leit ban ïakynduh ïa U Jisu. Bad haba ki la ïohi ïa u, ki la kyrpad ba un mih noh na ka thaiñ jong ki. Ka Gospel jong U Trai.